Uwei u nongïalap, u nongïalap uba la hyndai bha, uba ka kyrteng ka jong u, u Gypsy Smith, u nongïalap phareng, Gypsy Smith. U ong ïa kane kawei ka jingong kaba sah bha ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga, bad lehse ka dei ruh ka jingshisha. Bad u ong ba ha ka pyrthei don san tylli ki gospel. Ha ka pyrthei don san tylli ki gospel. Saw tylli phi lah ban shem ha ka Baibl, Mathaios, Markos, Lukas bad Ïoannis. Hynrei kawei pat ka gospel ka dei ma nga ma phi kum ki bangeit. Ma nga ma phi kum ki bangeit. Ka khubor babha jong ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist, ma nga ma phi ngi dei ban long ka gospel. Hooid, ki bym ngeit barabor kin ym pule ïa ka Baibl. Kin ym pule ïa u Mathaios, kin ym pule ïa u Markos, kin ym pule ïa u Lukas, kin ym pule ïa u Ïoannis. Hynrei nyngkong eh, nyngkong eh ki bangeit hi, ki bym pat ngeit hi, kiba dang don shabar jong ka hima, nyngkong eh kin pule ïa U Khrist, kin pule ïa ka gospel na ka jingim ka jong nga, na ka jingim ka jong phi. Kumno ngi pyni ïa ka gospel U Khrist sha kiwei? Ka don ruh ka jingktah kaba ïadei bha bad ka jinglong Khristan kaba shisha ka jong nga, ka jong phi. Hooid, lehse ngi la ju pyrshang bun bun eh ban khring ïa kiwei sha U Khrist Jisu. Hooid, ngi la ju pyrshang bun bun eh ruh ban long kata ka khubor kaba bha, ban long kata ka shithi, kum ong u Paul, sha kiwei, ban khring ïa kiwei, ban pyni ïa kiwei ïa kaei kaba U Jisu Khrist u la leh halor ka diengphna. Hynrei bunsien kita kim leh kam, kim long ei ei. Namar balei? Dei ki jinglong ki jong nga, dei ki jinglong ki jong ngi kiba khang ïa kiwei. Phi tip ne em, teng teng wat la ki la sngewthuh eh ruh, ki bym pat ngeit ki la sngewthuh eh ruh, hynrei dei ka jinglong ka jong nga ka jong phi teng teng kaba phniang ïa ki pat. Lehse phi sngewthuh ba ong phniang, ba kin rung lane ba kin wan sha ki hima. Teng teng ka jinglong ka jong nga jong phi ka dei kita ki maw jingthut. Hooid, ka dei lyngba ka jingïohsngew ka jong ki ïa ka gospel, Rom lynnong kaba 10, dkhot kaba 17, ka ong ba dei lyngba ka jingïohsngew ïa ka khubor kaba bha jong ka jingpynim ba u briew u ngeit. Ngim lah ban len ïa kata. Hooid, ka dei ruh ka bor ka jong U Blei kaba pynim. Rom lynnong ba nyngkong, dkhot kaba 16, ka ong kumno? Ba dei ka bor ka jong U Blei, ka bor jong ka gospel ka jong U Blei ban pynim ïa u briew. Hynrei ngim lah pat ruh ban len ba bunsien ka dak kaba nga nga pyni, ki jinglong ki jingman kiba nga ma phi kum kiba ngeit ngi pyni shabar ruh, ki don la ki jong kiei, ki don la ki jong ki jingkit jingmut ki jong ki, kumno ban khring sha kiwei sha U Khrist. Teng teng ki kham ngeit pynban ki briew ïa ki kam. Ma, teng teng ki kham ngeit pynban ki briew ïa ki kam ban ïa ki ktien. Kata ka dei ka jingshisha. Kham ngeit ki briew ïa ka kam ban ïa ka ktien, ngan ban biang sa shisien. Kim khuslai ki briew, lada phi ïathuh khana nga la shem te. Teng teng la ïathuh khana kim khuslai eh katno phi tip, katno phi nang, katno phi lah ban pynsngewthuh ïa ki. Lada duna ka jinglong ka jong phi, la ym myntoi ei ei ruh em. Ym myntoi ei ei ruh em. Namar kata ka daw ka donkam ïa nga ïa phi kum ki bangeit ban pynpaw ïa kita ki jinglong ka jong U Jisu Khrist sha ki bym ngeit. Teng teng kiba wad ruh, kiba wad shisha ruh, don kiba wad haduh ki sngi mynta ïa U Jisu Khrist, kiba wad ïa kata ka jingngeit ba shisha, kiba wad ïa U Khrist, ba wad ïa ka jingpynim. Ka dei lyngba kaei? Ka dei ka jinglong ka jong nga ka jong phi ruh kaban kdew lynti ïa ki. Mo, ngi shu rwai, don ruh kiba wad ïa me, ki bakla lynti. Lam ko Trai Mynsiem jong nga sha me ba ngan ïalam ïa ki. Ngi shu rwai barabor ïa kata, lam ko Trai Mynsiem jong nga. Ba teng teng ki briew ki peit ïa nga ïa phi. To ngin ïa peit ïa kane ka por saw tylli kiei kiei. Kita ki dak, kita ki jinglong kiba ngi lah ban pyni kaba bha sha kiwei, ban khring sha kiwei Jisu Khrist. Kaba nyngkong, ka dak kaba nyngkong eh bad kaba shai eh jong ka jingpyni ka jong nga ka jong phi ïa U Jisu Khrist sha kiwei pat ka dei ka dak, lane ka jinglong jong ka jingïatylli. Ka jinglong jong ka jingïatylli. Ngin pule bad nga ka Gospel ka jong u Ïoannis, lynnong kaba 17. Ka Gospel ka jong u Ïoannis, lynnong kaba 17, dkhot kaba 21. Ki kyntien ba ong kumne. Kane ka dei ka jingduwai ka jong U Jisu Khrist. Mo, sngap kumno u duwai u Jisu Khrist sha U Blei uba u Kpa jong u, bad u duwai ruh ïa nga ïa phi kumba ngeit, ba ong kumne, ba baroh kin ïalong shi tylli, kum ma me ko Kpa ha nga, nga ruh ha me. Ba ki ruh kin ïalong shi tylli ha ngi, ba kata ka pyrthei kan ïoh ngeit ba la phah ma me ïa nga. Sngap bha. Ong Jisu kumno, ko Kpa jong ngi bymneng, nga duwai na bynta kine ki synran jong nga. Bad ong tang kine ki synran jong nga, ïa kita kiban sa ngeit ruh ïa kine ki synran jong nga, da phi pule ki dkhot kiba shakhmat. Ong kumno, ba kin ïoh long shi tylli, ong Jisu. Ba kin ïoh long shi tylli kumba ma nga ma me ngi ïa long shi tylli, khnang ba ka pyrthei kan ithuh ïa nga. Khnang ba ka pyrthei kan ithuh ba la phah ma me ïa nga. Dkhot ba 23, ka juh ïa ka lynnong, ong kumne, ma nga ha ki bad ma me ha nga, ba kin ïa long kiba la pynjanai ha kaba shi tylli, ba ka pyrthei te kan ïoh tip ba la phah ma me ïa nga, bad me la ïeit ïa ki ruh kumjuh kumba me la ïeit ïa nga. Sngap bha. Ka dak jong ka jingtylli ka dei kawei kaba lah ban khring ïa kiwei sha u Jisu Khrist. Namar na ka jingïatylli kum shi para bangeit, na ka jingïatylli jong nga jong phi kum shi para bangeit, ka pyni ruh kata ka dak kaba shai bha sha kiwei pat. Mo, ba ïa ngi la phah da u Khrist Jisu, ba u Khrist Jisu ruh la phah da U Blei. Katno ka jingitynnat, to ong ma phi para bangeit. Kaei keiñ kaba itynnat tam ha ka pyrthei lada ym dei ka jingïatylli? Kaei tam, kaei keiñ kata kaba itynnat tam ha ka pyrthei lada ym dei kata ka jingïabeit ha ka longïing ka longsem, lane da phi ong ha ka imlang ka sahlang, da phi ong wat hapoh ka balang ruh, lada don hi ka jingïatylli, lada don kata ka jingïabeit, katno jingitynnat. Peit tang ïa ki dkhiew seh. Haba ki ïaid lynti, katno ki jingïabeit, ki jingïalynti, katno ki jingïalynti ki jong ki, katno itynnat. Bad katno ki lah ban pyndep ruh shibun kiei kiei. Bad namar kata ka daw nga kyntu ïa phi kumba u Jisu u duwai ba ngi ngin don ïa kane ka jingïatylli. Lada ngi ïatylli ka pynpaw sha kiwei kiba ym pat ngeit, kiba dang wad ba pleng. Katei ka balang, ne utei uba ngeit, ne katei kaba ngeit, ki dei shisha ki jong u Jisu Khrist. Pynpaw ïa kata. Bad phi i u Khristan ba, bad phi i u Soitan hi barabor u ïaleh beit. Ka daw bad kaba nyngkong ba u Soitan u ïaleh ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi kum kaba ngeit ka dei ban pynduh noh, ban pynthlor noh ïa ka jingïatylli. Shisien ba u la ïoh hi ban ïa pynjot, ban pynjot, ban pynpra ïa ka jingïatylli ha ka balang, ka balang kam lah ban leh ei ei shuh. Ka la duh noh ïa ka bor ka jong ka ban khring ïa kiwei. Kumno kan khring ïa kiwei lada ha kpoh ym pat don ka jingïatylli? Ym pat don ka jingïatylli. Dei ka long ruh kaba shisha wat ïa kata ka longïing ka longsem. Nga kynmaw sah ïa ka jingsneng ka jong i pa ïa nga. Namar nga la sdang ha ka por nga dang kham khynnah dang samla. Nga la sdang ban ïeng ïalap kumne ter shi ter na kawei ka jaka, la shah khot sha kawei ka jaka, i pa i sneng kawei kaba nga kynmaw sah. I ong peit bha ïa ka briew. Lashai. Ynda me la kynjoh sha ka jinglong rangbah peit bha. I ong. Namar lada mem ïatylli bad ka briew, lada mem ïaieit, lada mem ïatylli hapoh ka jingngeit bad ka briew ka jong me, men ïalap kumno? Men ïalap shuwa ha ïing ne men ïalap shabar? Ba ka dei ka jingshisha kata. Ba ka dei ka jingshisha. Bun bun ki khynnah samla Khristan kiba khlaiñ bha ka jinglong Khristan katba ki dang samla. Hynrei haba leit pat sha ka jinglong rangbah, ki kynjoh sha ka jinglong rangbah pat, haba ym don ka jingïabeit ka jingïatylli, shi ïing shi sem, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingngeit, ym poi shaei shaei. Tlor noh ka jingngeit ka jong ki. Ha jaka ban lah ban ïaleh ban khring ïa kiwei, hap khring pynban ïa u kurim, lane hap ïaleh pynban bad ki kurim, hap ïaknieh pynban ïa ki khun. Wat hapoh ka longïing ka longsem kaba la khraw, kaba la heh, kaba la riewspah haduh katta ruh. Tang namar kata ka jingïapher niam, na ban ong kumta. Ka jingbym ïasngewthuh, ka jingbym ïatylli, mih kata ka jingïaprat hapoh ïing ha sem. Nyngkong la ong kpa, la ong ka kmie dei jong nga. Ba ar la ong kpa dei jong nga. Uba la ïeh un jied hi sha ka kmie ne sha ka kpa. Haduh katta. Haduh katta. Ym dei ba nga shu kren ïa kata. Ym dei ba nga shu kren ïa kata. Kumno kein ngin long kita kiba ler kam ban khring ïa kiwei lada ym don ka jingtylli? Ba kane ruh ka dei ka jingshisha hapoh ka balang. Hapoh ka balang. Ki don shibun kiba la nga lah ban ai nuksa ïa phi, kiba don kata kaei, kata ka jingsngewlieng. Kata ka jingsngewlieng mut kumno, ito kiba katto katne ki ïarap ïa uwei, katto katne ki ïarap ïa uwei, ba lada ym ïa pait shu ïa kynad beit, kiba nangne ki khmih lynti beit tang kumno kin bakla kiba natai, kiba natai beit ki khmih lynti tang kumno ban bakla nangne, ba ka jingshakri kumta kam long kaba seisoh, kam long kaba sngewtynnat, ba kam lah ban leh ei ei. Hynrei U Jisu u duwai hangne ko ki para bangeit. U Jisu u duwai u ong kumno? Ba phi phin ïalong shitylli. Bad da kata ka jingïalong shitylli, kiwei ki bym ngeit ruh kin ïohi ba me me phah ïa nga, Trai. Mo, me me phah ïa nga bad me me ïeit ïa ki. Sngap u Paul ha man ki jinghikai ki jong u Paul. U Paul u shu kyntu beit ïa kiba ngeit ba kin long kiba ïatylli. Sngap ha ka shithi ka jong u sha u Philippi hi. Ka shithi u Paul sha ki Philippi. Lynnong kaba 2, nga sngewtynnat bha ïa kane. Dkhot kaba nyngkong, lynnong kaba 2, dkhot kaba nyngkong ter ter, sngap bha ngan pule suki suki ïa kaei kaba u Paul u ong. Lada don, namar kata, kano kano ka jingpyntngen ha u Khrist. Lada don kano kano ka jingpynshngaiñ ka jingïaieit. Lada don kano kano ka jingïasyllok u Mynsiem. Lada don kino kino ka jingisynei bajem bad ka jingïasngewsynei, to phin pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga, ba phin ïalong kajuh ka jingmut, kiba don kajuh ka jingïaieit, kaba shi mynsiem hi, kiba ïadei jingmut. Wat leh ei ei ruh da ka jingïapyneh lane da ka jingïasarong. Hynrei da ka jingsngewrit to phin ñiew ïa ki paralok kiba kham bha ban lade. Khlem da khmih uwei pa uwei tang ïa la ki jong hi, hynrei uwei pa uwei na phi ïa ki jong kawei pat kein. To ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba long ruh ha u Khrist Jisu. Phi i u Paul u kyntu. Lada don kano kano ka jingïaieit, lada don kano kano ka jingïasyllok, lada don kano kano ka jingpynshngaiñ, ong u Paul, to phin ïoh ïa kane ba phin ïa don kawei ka jingmut kum shi mynsiem hi. Shi mynsiem hi. Nangta pule shuh nyngkong Korinth peit. Nyngkong Korinth lynnong ba nyngkong dkhot ba 10 peit u Paul u ong shuh kumno. Nyngkong Korinth lynnong kaba nyngkong dkhot kaba 10 peit u Paul u ong kumne. Te nga kyrpad ïa phi ko para bangeit, da ka kyrteng u Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, ba phi baroh phin ïakren ïa kajuh, bad ba kin ym long ki jingïaprat hapdeng jong phi. Hynrei ba phin long ïa kiba la pynjanai tang kajuh ka jingmut ha kajuh ka jingïapyrkhat. Phi i, na kawei ka shithi sha kawei ka shithi, na sha kawei ka balang sha kawei pat ka balang, u Paul u ïatynjuh, u kyntu shi kyntu ïa kajuh ka jingmut ban bat ïa kata ka jinglong shitylli. Sngap ha u Paul u ong shuh kumno sha ka Ephesus pat mynta. Mynta ngin ïa peit sha Philippi, mynta pat sha ki Korinth, mynta ngin ïa peit sha Ephesus lynnong kaba 2, dkhot ba 13 haduh kaba 16 ngin ïa pule, ka ong kumne, suki suki ngan pule. Hynrei mynta ha u Khrist Jisu, ïa phi kiba la ju long jngai noh mynno mynno, la pynlong hajan ka snam jong u. Namar ma u u long ka jingpynïasuk jong ngi, uba la pynlong kawei ïa ki baroh ar, pynlong kawei. Sngap bha, sngewtynnat bha ïa kito. Bad u ong shuh kumno, bad u la pynkhlem ïa ka kynroh pdeng ka jingpynïakhlad. Mut u la pyn, ym don shuh, ha u Jisu Khrist hi, u Jisu Khrist u la pynïatylli. U la pynkhlem noh ïa ka jingkynroh jong ka jingpynïakhlad. Lada don kaei kaei ruh eh, kaei kaei ruh ko ki para bangeit ba ïeit jong nga. Bat ïa ka jingïatylli. U Paul ruh u hikai ïa ka jingïatylli kajuh ha Ephesus, lynnong ka shithi u Paul sha ki Ephesus hi, lynnong kaba 4, dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3 peit ong kumne. Namar kata nga u nongsah byndi ha u Trai, nga kyrpad ïa phi ban ïaid kumba dei kata ka jingkhot da kaba la khot ïa phi, da ka jingsngewrit, da ka jingjemnud baroh, da ka jingïaishah slem, da kaba ïaishah paralok hi ha ka jingïaieit, da kaba ïaleh minot ban bat ïa ka jinglong kawei u Mynsiem ha ka jingkhum ka jingsuk. Nga sngewtynnat eh, jinglong kawei u Mynsiem ha ka jingkhum jong ka jingsuk. To ki don shibun kiwei ki dkhot lehse ngan ym pule. Tangba nga ngeit phi la ïoh. Ka dak kaba nyngkong kaba kiwei kin ïohi ba ngi ngi long na u Khrist, ba ngi pynpaw sha u Khrist sha kiwei, ka dei ka dak jong ka jingtylli. Kaba ar pat, ka dak kaba ar pat ba ngin pynpaw sha kiwei ba ngi ngi long na u Khrist, bad u Khrist u long na bynta jong ngi, bad ngi ngi pynpaw ba ngi ïong ki shai ki Khristan basha, ka dei ka dak jong ka jingïeit. Ka dei ka dak jong ka jingïeit. Ka jingïeit iwei ïa iwei pat. Ïoannis lynnong kaba, Gospel Ïoannis lynnong kaba 13, dkhot kaba 34. Nga shu pule bha kane tangba ngan pule biang 34, 35. Ka hukum ba thymmai nga ai ha phi, ba phin ïa ïeit paralok hi. Kumba nga la ïeit ïa phi, ba phi ruh phin ïa ïeit paralok hi. Sngewbha, dkhot 35 ne ka kham shongkhia, dkhot 35. Da kane kin ïoh tip baroh ba phi long ki synran jong nga, lada phi don ka jingïaieit paralok hi. Ka jingïaieit paralok hi ruh ka dei ka dak kaba ngi lah ban pynpaw sha kiwei ïa U Jisu Khrist. Kiwei kin peit ïa ngi, kin ong ïa ngi ba ngi dei shisha ki Khristan kiba shisha, ba kin ïohi ïa U Khrist, ïa ka gospel ha ka jingim ka jong ngi, dei da ka jingïaieit jong nga jong phi shi para bangeit. Nga kwah ban ai ka jingïaroh ba kumjuh ruh ka jingkhublei ïa phi para bangeit, iwei pa iwei. Mynshem taïew ha ka jingïalum ka jong phi, ka jingai ka jong phi na bynta ki para bangeit ka jong ngi ba don hapdeng ki jingeh ka jingshitom. Nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw eh na bynta jong phi, iwei pa iwei, ka longïing longsem kaba la noh. Namar phi pyni ka jingïaieit iwei kiwei pat. Phi sngew haba kiwei ki pang, phi sngew phi pang lang. Ka dei kata ka jingïaieit iwei iwei pat. Ba lehse phi sngew kam da don jingmut eh kane, hynrei phi tip ne em, ha khmat ka jong U Blei katno phi la pynsngewbha ïa u. Da kane, ong U Jisu, da kane kin tip kiwei ba phi long ki Khristan jong nga. U Jisu u khlem ong te ba kiwei kin tip ba phi long ki synran jong nga da kaba phi wan jingïaseng man ka sngi nyngkong jong ka taïew. Em, u khlem ong kumta. Ba kiwei kin tip ba phi long Khristan jong nga da phi phikeng ki kpieng ba buh ïa diengphna jong nga. Em, u khlem ong kumta. Jisu u khlem ong ba kiwei kin tip ba phi long ki Khristan ne ki nongbud jong nga da kaba phi phong ki sopti, nga nga dei u Khristan, ne phi thoh ha shyllang, nga nga dei u Khristan, ne leh kumba leh u Muslim, ïeit tmaiñ shipruh. Ne ma leh u Hindu, teh ki ksai, phong ki sati, ai shuh u sindur kumta ter ter. U Blei u khlem ong kita kiei kiei baroh. U ong da kiwei kin tip ba phi long ki Khristan, ba phi long ki nongbud jong nga, u ong tang kawei, ba phin ïaieit kawei kawei, iwei iwei pat. Hynrei kata ka jingïaieit ym tang ha ka ktien, hynrei ka jingïaieit ha ka kam. Bad nga sngewhun eh bad nga ainguh eh ïa U Blei na bynta jong phi, namar mynshem taïew phi pynpaw shisha ïa ka jingïaieit ym tang ha ka ktien, hynrei ha ka kam. Blei un nang ïoh ban kyrkhu, ba nga ngeit skhem ba U Blei phin nang lah ban nang san shuh shuh na kawei ka por sha kawei pat ha ka jingshakri U Blei. Nangta u Paul u pynshlur ïa ki balang ban pynkhraw shuh shuh ïa ka jingïeit jong ki para bangeit hi. Ban nang pynkhraw shuh shuh, ym tang ban shu kut noh ïa ka jingïeit, hynrei u nang kyntu shuh shuh ban nang pynkhraw shuh shuh ïa ka jingïeit kaba phi don iwei iwei pat, ong u Paul. Iwei iwei pat. Sngewbha, kum ong U Jisu, kumba nga nga la ïeit ïa phi, kumta phi ruh phin ïeit ïa ki para bangeit ki jong phi. Kumta. Don artylli ki dkhot, lada phi pule Ïoannis lynnong ba 3 dkhot 16, ngan ym pule, nga la lyndet kita ki dkhot. Ong naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei. Mo? Ka ïathuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Hynrei lada phi pule sa iwei, nyngkong Ïoannis pat, nyngkong Ïoannis lynnong ba 3 dkhot 16 pat, ka ong kumne. Ka ong kumno? Ha kane ngi la ithuh ïa kata ka jingïeit, naba u la aiti noh ma u ïa la ka jingim na ka bynta jong ngi. Ngi ruh ka dei ïa ngi ban aiti ïa la ka jingim na ka bynta ki para bangeit. Ïoannis 3:16 ka ïathuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Nyngkong Ïoannis 3:16 pat ka ïathuh ba ma nga ma phi kum ki para bangeit ngi dei ban ïeit iwei iwei, ban aiti iwei ïa iwei pat. Nangta peit nyngkong Thessaloni lynnong ba 4 dkhot ba 9 ba 10, u ong kumne u Paul sha ki balang kaba don ha Thessaloni lynnong ba 4 dkhot ba 9 bad kaba 10, u ong kumne, peit. Ngan pule. Hynrei shaphang ka jingïaieit para bangeit, phim donkam ban thoh ha phi. Namar ma phi hi phi long kiba la ïoh hikai na U Blei keiñ ïa ka ban ïaieit paralok. Namar shisha phi la leh ïa kane ha kita ki para bangeit baroh kiba ha baroh kawei ka ri Makedonia. Te nga kyntu ïa phi ko para bangeit ban nang roi nang roi, u ong. Sngap bha. Ban nang roi nang roi ha kaei? Ha ka jingïaieit shuh shuh. Jingshisha phi tip ne em? Ha baroh ki balang kiba u Paul u thoh, ong sha Galatia, ong sha Kolosai, ong sha Korinth, ong sha Philippi, u don beit ïa ki jingsneng ki jingkraw. Hynrei phi tip da phi pule bha tang hapoh balang Thessaloni ba u Paul u ai ka jingïaroh ïa ka jinglong ka jong ki. Tang Thessaloni. Um don kawei kawei ka jingkynthoh ïa ki balang hapoh Thessaloni. Hynrei wat la katta ruh u ong, Shaphang ka jingïeit para bangeit ngam don donkam shuh ban ong ïa phi. Ko ki para bangeit Thessaloni, phi la ïanang hi ma phi. Hynrei halor kata pat ong u Paul kumno? Nang roi, nang roi shuh shuh. Nang ïa ïeit, nang ïa ïeit shuh shuh. Namar kata ka pynpaw ïa ka jingïeit ka jong phi sha U Blei. Nana ka pynpaw ïa U Blei ruh sha kiwei. To, kaba lai pat. Ka dak kaba lai pat, kaba lah ban pyni ïa nga ïa phi, ïa ban pyni sha kiwei pat ïa U Khrist ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ka dei ka dak jong ka jingkyrmen. Ka dak jong ka jingkyrmen. Ka jingkyrmen ka dei kawei bha ka dak kaba da pynlong ïa ki bym ngeit ban kylli ka jingkylli balei. Khamtam eh haba nga ïohi haba ki bangeit ki ïaid lyngba ki jingeh ki jingjynjar ha ka jingim ka jong ki. Mo, kim duh jingkyrmen. Bad haba kim duh jingkyrmen, haba ki don ka jingngeit kaba skhem, kim duh jingkyrmen ha U Jisu Khrist, teng teng ki bangeit ki shait kylli, balei kein? Kaei kein ka bor kaba pynlong ïa ki ban leh, ban lah, ban leh kumta? Dei namar ba balei? Ki bangeit ki don ïa ka jingkyrmen kaba im, ong Petros. Ka jingkyrmen kaba im. Nga kynmaw dang kham khynnah mynshuwa, ka wan kawei ka cyclone shapoh shnong, shapoh Langkyrdem. O, ka la sah lut phi, ter ter la sah lut ïa kata ka shnong. Baroh la leit lut tnum ïing. Hynrei tang ïa ka ïing jong ngi ym leit. Ka kynmaw sah. Te lehse don uba ong mynta batai pat namar ka ïing jong ngi ka long kham hapoh ka lum ta, don batai kumta tangba kham kyndong ïing tangba. Ha nga pat nga kynmaw sah ba baroh shi miet khlem ïathiah i pa jong ngi i shu duwai beit. Phi tip ne em ka ïing kaba la kham jot lut napdeng kita ki ïing baroh khoit da ka ïing jong ngi. Ka ïing jong ngi. La kham jot baroh ki ïing ba pynmarjan la leit lut kiwei kiwei bapli la hap rung sha khrum ba wan kata ka eriong. Ka ïing jong ngi kham lait. Tang nata na jingbym khyndiat shu leit khyndiat khuk khuk da tang nata jingbym khyndiat. Ynda la khim step la baroh baroh la ïa mih shata shabar. La ong kata nga nong mawkhap ba poi shatei. Ah, ba kha. Ta. Phei ba shakri ar kynrad. Phei shakri ar kynrad kumno? Ïa U Blei bad ïa U Jisu da, ong ta. Namar ki pyrkhat beit ki bangeit ki pyrkhat beit ba ïa u, ba U Jisu u dei uwei pat U Blei na U Blei. Te pa ong em. Te phi i, lyngba kita ki jingïaid lyngba jong ka jingeh jong ka jingjynjar. Haba ngim duh ka jingkyrmen teng teng ki bangeit ki pynïohi ba utei pliang u dei uba shakri ïa U Jisu Khrist. Shakri ïa U Jisu Khrist. Khamtam haba kata ka jingkyrmen em, haba kata ka jingkyrmen ka don ka pynmih ïa kata ka jingïaishah, ka jingim ka jong nga jong phi, lyngba kaei, lyngba ki jingeh, ki jingjynjar. Shibun ki ai kata, ki ai mynsiem pynban ïa kiwei pat ruh. Sngap ngan pule na shithi u Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 5, dkhot ba nyngkong haduh kaba 5 beit, kin ong kumne. Shithi u Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 5, dkhot kaba nyngkong ka ong kumne, ngan pule suki suki. Namar kata, ba la pynksan ïa ngi da ka jingngeit, ngi don ka jingïasuk bad U Blei da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Da u ruh ngi la ïoh ïa ka jinglamphrang da kata ka jingngeit shapoh kane ka jingaiei kaba ngi ïeng. Bad ngi sngewkmen eh ha ka jingkyrmen ïa ka burom ka jong U Blei. Ngi da sngewkmen eh, ong u Paul, ha ka jingkyrmen ïa ka burom ka jong U Blei. Bad ym tang kumta, hynrei ngi sngewkmen ruh ha ki jingjynjar. Te kumta u Paul u ong, sngewkmen ruh ha ka jingjynjar. Balei u lah ban sngewkmen ha ka jingjynjar? Namar balei? Namar u don ïa ka jingkyrmen. U don ïa ka jingkyrmen. Da tip biang ba ka jingjynjar ka pynlong ïa ka jingïaishah. Ba kata ka jingïaishah ïa ka jingshem mynsiem. Ba kata ka jingshem mynsiem ïa ka jingkyrmen. Ba kata ka jingkyrmen kam ju pynraiñ buh khoh keiñ. Namar ïa kaba ka jingïeit U Blei la theh ïar noh buk buk ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la ai noh ha ngi. Ngi sngewtynnat jrut, sngewhun jrut ban pule kum kine ki ktien. Pule suki ïa ki, pule jingmut ïa ki, ba u Paul u ong sngewkmen wat hapdeng ki jingjynjar. Balei? Namar ngi don ïa ka jingkyrmen ba une U Blei um pynlehraiñ buh khoh. Um pynlehraiñ buh khoh. Ko ki para bangeit ba ïeit jong nga, kynmaw ïa kata. I balei la ong ïa nga mynne, peit mo, ïathuh khana eriong shi eriong. Namar ha kine ki taïew ba la leit noh nga la shu kum ïathuh khana, nga la klet noh ha kata kawei ka taïew ba wan i Pastor Dirincha, nga la ïathuh khana shaphang eriong. Mynsngi ba saw ruh ba wan Pastor Dirincha, nga la ïathuh khana shaphang eriong. Mynne palei la ong, peit mo, ïathuh khana eriong shi eriong. Hynrei nga kwah ban ïathuh khana khyndiat pat shaphang eriong. U Jisu u long Trai halor ki eriong. Ba u don ha jan jong ngi te, u thiah halor ka long, halor ka lieng kaba ngi don. Um shym la kular ïa ngi ban lait na ki jingeh. Tang phi tip ne em, u don ka bor ban pynjem, ban pynjai jai ka eriong ka jingim ka jong nga ka jong phi. Um ju pynlehraiñ ko khoh U Blei. To kaba khatduh pat, ngi ïoh shim eh por, kaba khatduh pat. To khnang ban ym shim ka por ngan shu pule ki dkhot jong kane. Nyngkong Petros, lynnong ba nyngkong, dkhot ba 13. Nyngkong Petros, lynnong ba nyngkong, dkhot ba 13. Sngap kumno u Petros u ong. Naba kumta, haba la pan poh noh ïa ka syngkai ka jingmut jong phi, to phin long kiba khan adkar, bad to phin ïa kyrmen janai ïa kata ka jingaiei kaba yn wanlam ha phi ha ka jingpynpaw ka jong U Khrist. Nangta sngap shuh, nang kajuh hi, Nyngkong Petros hi, lynnong kaba 3 mynta pat, dkhot kaba 15 shaphang ka jingkyrmen. Lynnong ba 3 dkhot 15. Hynrei to pyndon burom ïa U Khrist kum U Trai ha ki dohnud jong phi. Bad to long kiba la kloi ha la ka sngi ban ai jubab ha uwei pa uwei baroh ba pan ïa phi na ka jingpyninia shaphang kata ka jingkyrmen kaba phi don, hynrei da ka jingjemnud bad da ka jingtieng burom. Ka jingkyrmen ka dei kawei ka dak kaba lah ban pynpaw ïa nga ïa phi ïa ka gospel U Khrist sha kiwei pat lyngba jong nga jong phi. Kaba khatduh pat. Nyngkong ka dak jong ka jingïatylli, dak jong ka jingïeit, dak jong ka jingkyrmen, kaba khatduh pat ka dak kaba kiwei kin ïohi ba kin pule ïa ngi ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist lyngba jong ngi, ka dei ka dak jong ki kam babha. Ka dak jong ki kam kiba bha. Hooid, ngan ban biang shisien, ïoh mih ka jingsngewthuh bakla. Ki kam kiba bha kim lah ban pynim. Hynrei phi tip ne em, ki kam kiba bha pat ki long ki sakhi jong ka jingngeit jong nga ka jong phi sha kiwei pat. Kiwei ki ithuh ïa nga ïa phi ba ngi la ngeit ïa U Jisu Khrist dei na ki kam ki jong ngi. Dei na ki kam ki jong ngi, lada ngi leh kaei kaei kaba bha, kaba ngi pynpaw sha kiwei, kiwei ki bym pat ithuh ïa U Khrist kin don beit kata ka jingkylli, kaei kata ka jingmut ka jong ki, kaei kata ka motive lane kata ka jingthmu ka jong ki, kaei kaba pynlong ïa kito ki Khristan ban leh kaei kaei kaba bha. Leh kaei kaei kaba bha. Ka daw kin, ba ka jingpynkut barabor kaba ki kin ïoh ka dei ka jingngeit ka jong ki ha U Jisu Khrist. Nga sngewtynnat bha, nga sngewtynnat bha namar balei? Ba bun bha ki briew ha ka pyrthei kiba leh kam babha em, ki dei beit na ka balang. Na ka balang Khristan. La pynong. Ong ma phi. Kiba leh bha, kiba aiti la ka jong ka jingim ban na bynta ka imlang ka sahlang, na baroh ha baroh, ki dei beit kiba mih na ka jingngeit Khristan jong ki. Nuksa kum ka Mother Teresa, phi pule lei u Saint Francis de Assisi. Kita baroh ki dei kiba la paw kata ka jingleh bha jong ki sha ka pyrthei balei? Na kaei? Na kaei? Na ka jingngeit Khristan ka jong ki. Bad kiwei ruh ithuh ïa nga ïa phi na ka jingngeit Khristan, na ki kam kiba bha jong nga jong phi. Nyngkong Petros hi, lynnong kaba 3, dkhot ba nyngkong, ba ar pat ngan pule, ïa kren sha. Mynne nga pule shaphang ka jingkyrmen, mynta shaphang ki kam kiba bha. Peit kumne. Kumjuh, ko phi ki kynthei, to ban pynkohnguh ïa lade ha ki tnga la ki jong hi. Ba lada kino kino ruh ki bym kohnguh ïa ka ktien U Blei, khnang ba yn ïoh pynngeit ïa ki ruh khlem kata ka ktien, da ka jinglong jingim jong kita ki kynthei. Sngap bha ne em? Da ka jinglong jingim jong kita ki kynthei. Da kynthei ki ïoh ïa u bym ngeit, da ka jinglong jingim ka jong phi, phi ïoh pynngeit. Ong. Phi ïoh pynngeit. Ka shong ruh ïa u shynrang ruh ka long kumjuh. Nangta Titus, lynnong kaba 3, ka shithi u Paul sha u Titus, lynnong kaba 3, dkhot kaba nyngkong u ong kumne, peit. Paul u ong kumne. To pynkynmaw ïa ki ban pynhapoh ïa lade ha ki nongsynshar kiba don ha ka bor ban kohnguh, bad da long ba kloi ïa, bad long kiba la kloi ïa ka jingleh bha baroh. Long kiba la kloi ïa ka jingleh bha baroh. Long kiba la long ban pyndem ha ka jingbor jong ka jingsynshar. Wat shu ïa pynkulmar shnong than. Ong ta. pynjai jai pyndem ïa lade, long kiba la kloi kiei kiei babha baroh, ong u Paul. Nangta u shu u Titus hi, lynnong kaba 3, dkhot kaba 8 bad mynta u ong kumne, peit. Dkhot kaba 8. Kaba shisha long kata ka ktien. Te shaphang kine kiei kiei ruh nga kwah ba men ïathuh skhem, khnang ba kita kiba la ngeit ha U Blei ba kin ïoh sumar ban ïai minot ha ki jingleh babha. Kine kiei kiei ruh ki long kiba bha bad kiba myntoi ïa ki briew, bad kin minot ha ka jingleh babha, ong u Paul sha u Titus. Nangta kajuh hi ka Titus lynnong kaba 3, dkhot kaba 14 pat. To ai ba ki briew jong ngi ruh kin ïai minot ha ki kam babha, na ka bynta kiei kiei kiba donkam, ba kin ym long ki bym seisoh. Phi i katno sien shuh ha kajuh ka lynnong u Paul u ong ïa kiba ngeit kiba don ïa lyngba u jong u Titus, ïa nga ïa phi ruh kajuh mynta. Ïai minot ha ki kam kiba bha, ïai minot ha ki kam kiba bha, ïai minot ha ki kam kiba bha. Na kata ka daw ai ma ngin pynpaw ïa ka gospel ka jong u Jisu Khrist lyngba kine ki dak. Ngan shong noh. Tangba ngan ïathuh ïa phi iwei i jingïathuhkhana. La ong ba nga ïohsngew ïa kane i jingïathuhkhana lyngba kawei ka program. La ong ba ha kawei ka por, baroh phi ïa tip ïa une u syiem uba kyrteng u Alexander the Great. U syiem Alexander uba khraw. Une la ong ka jingkhraw jong u baroh ba u la jan jop lut ïa ki hima ha ka pyrthei baroh kawei. La jan jop lut. Da ba la jan jop lut, la ong ba u long u syiem ba khraw ba la tieng lut da ka pyrthei baroh kawei ïa u. U don shibun ki shipai kiba shlur bad kiba aiti na bynta ka jong u. Te la ong ha kawei ka por la wan mareh uwei u shipai rangbah. Mynta la wan mareh uta uwei u shipai rangbah. Wut, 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 wut. Katba uta u syiem u dang bam jah, uta u shipai rangbah u ong, "Ei syiem, ma sngew ei, don uwei u shipai uba khaw pud, uba tieng pud. U bym treh tang ban kieng ïa ka wait ban mareh ban mih ban thma ruh um treh. La ïoh lut ïa ka jingtraining, la ïoh lut ïa ka jinghikai ban ïaleh thma, hynrei mynta la poi ka por ïa u ban leit ïaleh thma, um treh ban hiar tang hapoh madan ruh." Uta u syiem pat u buh ïa ka jaw, ong, "Khot, wut, wut shane, khot ïa uta u shipai." Namar u dei u syiem Alexander, u dei uba shlur haduh katta katta. Kumno u shipai jong u un long uba tieng pud? Khot ïa une u shane, wut. La khot, la wan uta u shipai khaw pud, la ïeng. "Me kyrteng kumno me? Ei shipai, me kyrteng kumno?" Uta u shipai pat, "Nga kyrteng kum me kein syiem." "Kumno kein me?" "Nga kyrteng Alexander hi nga ruh," ong uta u shipai khaw pud. "Ha? Me kyrteng Alexander, me khaw pud pat? Me pynlehraiñ ka kyrteng jong nga," ong uta u syiem. "Me pynlehraiñ ka kyrteng jong nga. Kylla noh kaba mut, lym kumta ngan pynkut ïa ka jingim ka jong me." Ngi lei lei para bangeit ngi kup ïa ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Ngi long Khristan, ong mo. Khrist, ngi kup kat shi balei. Phi long Khristan? Hooid, long Khristan. Hooid, long Khristan. Hynrei hato ka gospel ka jong u Jisu Khrist, hynrei hato ki jinglong ki jong u Jisu Khrist la phalang ne em lyngba ka jingim jong nga jong phi sha kiwei? Lada uta u syiem uba kut noh ka jingim jong u ha pyrthei, u da shim ïa u kum kata ka jingibeiñ ïa uta uba kup ïa ka kyrteng ka jong u. Katno tam U Blei jong ki blei, U Syiem jong ki syiem, lada ngi shu pynlehkai, ngi kup ïa ka kyrteng ka jong u, hynrei ngim im kum ka kyrteng ka jong u. U Blei un ïoh ba kyrkhu, to ngin pyndem ha ka jingduwai.